Na ka party bam ngi la sngewtynnat palat namar ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u la ai ïa ngi kum kane ka por i Bah Synshar Kupar ba la ïoh ban lead katba dang ïoh dang lead ïa ka bam. Te kawei ruh ka long ka jingkyrkhu na i Maheh hi. Ngi ruh ngi kwah ban pynjop don burom namar ba ngi pyrkhat i Maheh HDR. Bad sa kawei ruh da ka shibun jong ngi ka ïap ka im ka dei ka jong ngi hi. Te ym dei ei tang kita hi. Tang ki kam ba leh i Maheh phi la ïohi hi Sohiong ki office. Man ki office la wanrah lut. Te na kata ka daw ngi ruh ngi kwah beit ïa ka jingjop ba ngin pynjop don burom i Maheh HDR. Wat la im don shuh ruh ngi ngeit skhem ba naduh ba ngi sdang ban mih na ïing ruh ngi ngeit skhem ba i Maheh HDR in don ryngkat bad ngi. Oh, na ka liang ka jong ngi ki constituency Sohiong te ngi kwah ba un upgrade kein ïa kaei kaba i Maheh HDR la buh. Ngi kwah ba un nang kiew shuh shuh, un pynkiew shuh shuh kein ïa ka jingdon ha ka Sohiong ba i Maheh HDR i wanrah. Hooid, ngi don jingkyrmen namar ka dei ka ïing kaba sei ki nongsynshar. Bad sa kawei ruh ba tieng burom ïa U Blei. Ba da u shuwa ba un thep vote ruh ngi da ngeit skhem ba ngi da duwai ïa U Blei. Ngi da buh ka jingduwai ïa U Blei. Hooid, ngi don beit ka jingkyrmen. Namar ngi tip ba kumba long i Maheh hi in bud ïa ki diengjaid jong i.